Aga jingle kai Indian Premier League ka Delhi Capital kala khurbiang ya ka jingjob hadin bakalala ban penlim ya ka Punjab King da khatsan ron. Aga ne ka jingle kai really Rosso player jong ka Delhi Capital ulala ban kamai hadu pra peu aron. Bad William Livingston player jong ka Punjab King ulala ban kamai hadu khandai peu sauron. Leng bang ne jing job ka Delhi Capital kala pen kudno ai ka jing ya inti jong ka Punjab King menta ka samoi. Aga jing le ka Champion League semi final leg 2 apeng ka Manchester City persya ya ka Real Madrid. Bat kane ka home game jong ka Manchester City. Aga fast leg baro artali ki ken hun ki akhai ta marshigol bat kane ka jingle kai badon kam ha nak banta baro artali ki ken hun ban job kanang bagini Rung shaka final haba phai shaka ne ka jingle kai haga kela step u halan lajan yo bat pen khi jar tang haga minute ka ba khat lai bat dei haga minute ka ba ar peulai ka Manchester City kala pen shungshit ya ginong kershan jongka haga bagal yo ban tap ya gol ka baningkong haga ne ka jingle kai lengbau Bernardo Silva bat ya ka bol ai rapen bu do De Bruyne. Pada haga minit ka ba live nyaw ka Manchester City kala yo biang ban tap ya ka gol ka ba ar haga ne ka jingle kai bat sa isin ya ka gol la yo ban tap biang do Bernardo Silva leng ba ka return ball bat hadu bukod ka kela step ka Manchester City kala tam da Arlanot haga ne ka jingle ka lai la way haga gol aggregate bat haga kela minit ka da haga minit ka ba nyaw peulai goalkeeper ka Real Madrid ulala ban tela kam ya ka ball ka bala kenjat do halan. Badai haga minit ka bah nyau peun reu ka Manchester City kala yo biang man tap ya gol ka balai leng ba ka free kick bala kenjat do De Bruyne bad ya ka gol la Ken Shaw Manuel akan jit bad shua ban kot ka jingle kai kata ka minit ka ba khandai peu plus away ka Manchester City kala yo ban tap ya ka gol ka ba saw haga ne ka jingle kai leng bau Alvarez bad ya ka bol lai rapen bu da Foden Paleng bagi dia gisau gol ke Manchester City lala ban penlim suk ya ka Real Madrid ka badai ka champion host tembaladep da sau lanot haga ne jingle kai bat sam la ka way haga gol aggregate bat kan ne ka dairu ka sin ka baar baga Manchester City kan yo Rung sya ka final jong ka Champion League kata na du ka samoy jong snem ar hajar ar peu ar puing bat ka Manchester City kan ya kendu final Persya ya ka Inter Milan na Italy aga khadwai tarik ujun mentau snem